dur ngila banyoi buun ki baro haka jaka baun unsa kumbasa baro ki pabakuin haka yingsa jongu pabakuin ula jid bansa ha sanda marta ula ong ngakwaban yaka jingim bad ki baduk shim don ki kali ki barem dor haka jaka kumupabakuit ula banshim kano ka kali barem dor haka late ka wanjongu henre ula jid yaka fiat car ka batador ula bad shua banlong bishop rungit banlong pop rungit tip yaka rukamba ula born sin haba ulay jinglate ushong haki kali paidba banlay jinglate haki taxi bad ula jid yaka jingim ba bas ngewurit barabor ula bud ya ke denke jat jongu jisu kadba udang bade nagata ka daw minda ka parte kalastang ban na pinsawa ba upa ba koit for Francis ulang ukris balay hadin jongu o Francis Assisi bakoin ko himmen ko para ladang ipeit buon gi jingi kai jongu Pope Francis ngila banyo ula kendu yaki paidba ban ula kendu yaki paidba ballong ki ba isene ula kendu yaki ingasem ballong ki bakkamen ula kendu yaki kimi ki pa bat ki kon bandon ka mensiam sngongu badula ki kai yangiru ban karenda ka jing sngorit yaki vai ula ki kai yangiru ban isene yaki baduk kabba dangdon buon ke jinge haka parte lese ke jingele timma keleng ga jaka ude ma u barabor ushim ya ka fon ba u ya kren bat ki nongsen shar jong kita kiri bad ula kot ula ver ki shaka mi jingya kren ban ra jingsuk hapadeng jongki ula kendu yaki beriu ban pensange ya ka jingya snam ula kendu yaki beriu ban job yak para beriu daka jingid bad ngitip hakini ki por kadba dangdon katma hapadang Israel bad Hamas ula ponchi foni ki beriu ki bashashitom hagyasa kumba Ukraine bat ki kun udang fon udang ya keren bat ki ngila banyo i haduk katno uladon ka jings ngulem naga benda ka jingshitam jange beriu shimla sange ban tur shaki jaka badon kam ya ka jingir jongo bale ula rabara bore ka jingir ula rabara bore ka jingisne jongo kris